Na Rympei U News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tab. Katkum ki khubor ba la ïoh lum mynta ka sngi, ka Sub Divisional Officer Civil, Amlarem Civil Subdivision, mynne ka sngi, ka la pyntip paidbah ba dang khang hi ïa ka jingïaid ki kali kiba khia bad kiba kit ïa ki mar kiba khia na kine ki lynti kum ki maw bad kiwei kiwei, naduh na Lad Umsyiem haduh ha Jingkieng Dawki, kaba hap sha ka thaiñ jong ka Ri War Khasi. Katba ym pat pyndep ïa ka jingtreikam ïa u surok bad ruh kaba hap hajan ka jaka jong ka jingshong lieng ha Dawki. Ïa kane la leh ruh bad la pynbna da u Additional Deputy Commissioner jong ka Pynursla Civil Subdivision Pynursla. Kumban shu pynkynmaw ba ka bynta jong une u surok kaba don na rud ka Wah Umngot ka la hap ha ka 17 tarik jong une u bnai ba la dep, ka la wanrah ruh ïa ki jingeh kiba bun, khamtam ha ka ïaid ka ïeng bad khamtam ha ka jingleit jingwan jong ki tourist, khamtam kiba leit sha shnong pdeng bad kiwei kiwei ki jaka sha kane ka thaiñ lyngba na Pynursla bad shane sha Rum ter ter.